nak benta double crochet nda pila de ban chain kumne pila ban than mo floor ne pila ban than ino ijan be pidon kam te nak benta double crochet ngin ya nyo yakineki chain hangne lightly way r lai pin chim uksai kelai uksai crochet jongpi I ekitu ki lightly way r lai ha ubasau saprung ya u crochet jongpi sashim ksai pin yo lightly kumne te hangne une u chain lai u nyo lane u trei kam kum u double crochet bonangkong jong kane kalain mo te pin chim ksai pelai cho artli shim ksai pelai artli une udai u double crochet te une u balai hangne unlong kum u bonangkong nu chain lai but une udai u double crochet u ar te shim ksai biang prong tan shim ksai pelai ar shim ksai pelai ar ya u double crochet ngin pelai ksai ar sien tangkum tu te uwei u double crochet ha uwei u chain ha du ndakut kane kalain bada kenau ya u double crochet ngitan ksai arsin pilak kelan besu shim ksai pelai ar shim ksai pelai ar te bakhat du ulong kumne ban sedang biang ya ka line babut chain lai teli biang pe pin lai teli way ar lai sapan phai te une u chain lai ulong kum u double crochet u banangkong nakata kadau ha kane kayeng phim don kam su ban sna double crochet te pin I ekayene ka yeng banangkong bala song tu chain lai shim ksai sape ha kayeng ka baar kane kayeng baar pe kane banangkong ula don tu chain lai ha ka baar pesu ksai sei pelai artli shim ksai pelai artli shim ksai biang besu hakini kiyeng phenda pe kiyeng jong ki single crochet double crochet but half double crochet kiyeng ki de ki jo ki srim kum jo pe kilong kum ne kini kiyeng tengin prong uwei uba khado ngin sasna hang ne tenda pila nang than u double crochet unlong kum ne pe kalan double crochet kilong kum ne uba khadu u double crochet ba khadu jong phi de kan mau unsong hajrong jong ne u chain lai hang ne kum tu te pin chain lai biang pun phai bat phin pun bot biang hang ne banang kong I pe hatuk pa ar salai patang kum tu u double crochet banang khadu jong phi u dei ban song biang hang ne ha chain lai hang ne mo kum bangi le mentan bat sa pendep ya kene ka jing than jong phi lada pis ngoyo jing man toy wa nam klet ban like ya kane ke video sa share bat ki paralok jong phi ki bakwa ban nang crochet bat wat klet artat ban subscribe ha kane ke channel khnang ba phinyo asipun tli ki video hikai than crochet kum kine nak banta ki badang sedang te de philet double crochet dongis dang do u chain lai kumne ine in sapet liu khandiat kane ka dei hi ban long kum to nda phila nang la nang bhala shail ski ngan spin ep da ka wei pat ka technique lane kor komle kumno ban sedang khlem chain khnang ba kane jing than jongi kan long ka ba kham duna pe liu nang ne na jaka ba sedang khuble shi bun